Kajing dikut jong kesurok ke penyeso mau senram bat balat haswa ban poi hanong thamai kalabu kajing ke bakrau ki spak tali ki shnong khapur ki bahap mau senram bat Ranikor constituency katai kesurok ke balatua nadu ke step sisa jan kalapoi hadu uput bagi paj ba kilahap ban kiuling ba kilom ban poi shiliang surong Nadu batua ke surok ki kali baro ki bawana shillong la ne mau senram ki lahab ban sange no shiteng lenti ban nang tei par ki pai ba ki haban yai ki jar shiliang ban shim sakawai par ke kali ban le chikishnong khapun Namar ke jing shakta ki pai ba ke de ke blajur na kliang MLA ka tha nyoba HM shang pliang ringkar ki he PWD kintup nadu secretary chief engineer superintending engineer EE mau senram kumjuru ki AAE ka dangar ban mau senram maror ki lahyar shakate ke jaka Nakaliang Chief Engineer ba El Suchiang ulai thu bakatanat kanya khunting e ban pendem no tang ban yo ya chua ki pick up kit marbam la kumno ha ka ne ka sisa jan Nakaliang MLA par ulai ro ki officer katanat PWD kumjoru yu kontraktor ki ba mador ki shim khia ban maramot e katika surong ban penso e ki nong lej bakin yo kam na shiliang katanat PWD kala phashna shwa shipor da ka jingking ya ki jat kat ba ka jingshnai ka surok kadang ya ka jingtua kala don kumbana du khat sau tarik mestep ngalayo ya ke kubor marmar ngalai itu engineer uba basan engineer juga PWD division lawan mare hakaju usni bat ngatarai ka kamban moromot ban penbahai kini kejaka ban pelai iki kejing persiang ban pelai ya ke surok kala sedang nadu ka janmiet jong ka khat sau tarik ngaso ban ai kuble yu kontraktor ba suli baula shim ya kini ka kam wat lada 4 don ka sanction Andre ula ong ba unya chakmat ban pentre kalong ka ba jinjar kani ke jaka ka ba tua kani surok nomor ba kani ga lum ka song senjor bat ka ulum ulong ba peniang ba du tata banchina software kalong ka ba te nomor kata menta ka restoration ka badang ya ka jing pen kre jing pen china ngi lawan pe hidalade ngi sohun ngi long satisfied ya ka rupam pentre nak liang PWD but nganget hapo arsngi kamot kumbaong i kontraktor si sejan ngatai la light ke surok ba ki kalirit tang ki kalirit ki bala bakin ya namar ngindang khang swai ki kali bahe kadau kalong ba ya kani ka bahap go tua idang .com bakin china permanent te ya kani kalong ka ba shisha banwat ya ka funding te ngi hap shushania ba ya ka jing start jong secretary ba chief engineer pa kumno kinia thaulat ban penyo ya ka sanction ya bandang ni ka surok tinginge ngin sayo ya kani kumangala ya thu ifi ba menchwa nadu menchwa ba kani ka surok ngalabu hapo ka dorba thauan ba ka de ka surok ka barim hadu ka tata na gi por asam te mene shwaban wan cheneru habang ye shong jingalang bat ki officer hapo IB PWD Mosenram ngala phliu jingmut ngala discuss benia ba kinyarap naka department banwat lat ba kumno bangin yo ban yo sanction khambun shu ka pisa ban penbha ban upgrade ya kani ke surok ka ba ki khot ka mau phlang balat road kani ka de ke surok ka bala rim na upor asam te nomor kata ka jing senjor jong kani ke surok ka de ha uslap bat ha ka jing rim jong ka surok